ngap yang subhabat ai kuble ye pi wei bapej ya kan ga khubor ka pada minta ka sngi ka khat khandai direct September 2020 habangi phai sya ka jinglong jingman jong kani ka pathai ka bamanta laha ka ri khasi lani hakaleng kiri jong ka pathai ngio i baka jingsha lai benjot ya ki khalung khna kan thai bat kumjuro ya ki long kami kalanang jor bat kalanang jalai kat banang mi kisngi kani kalong kabama bat kabashir khai hadu kata-kata ya ka imlang salang namar ba kamdan shu ka jingshong singan ya ki kanthai ha kini kisngi ke bamanta bat lese kani ka dai na ki daw jong ka jing bombyang ka an bat ka jing penstom ya ki tu ki bru ki ba jumlin ban sim kabu dan ni le ya ki tu ki kam ki ba pentrim ya ki khana kanthai di kendiat ngin ya phai syaka wei ka talong khobor ka blami na po ka district alwal ka badon hapo Rajasthan jongkari India layatu ba ka wei ka long kami ka badon hakakarta ka ba sausan snem kelasya badbor haki hendrungut ki shenrang bat katei kalajia hapo ka district alwar ka badon hapo Rajasthan katkum ka jingyathu jong ki pulit ki laong ba kitei ki hendrungut ki runar kilale yak tei ka kam klem akor bat ring film bat pyllait sendon ya ka video hapo ki social media katei kalajia hakapor bakalong kami ryngkat ka khun persa jongka kilale ai ya ka pisa ba kila sim kaliang hendrei pose enda kila wan pai bat kila poi hajrong ulum kila don hendrungut ki shenrang ki bala pensange yaki bat kilas dang ban keren klem akor bat leru ya katei ka kam klem akor hajrong ulum hakaju kaporu kila ring video bat pelaj ru ya ka video haki social media laong katei kalong kami tangkine koblesibun